Kini kadi ka surok ka penyeso ya kasang misai nong kabur syadu nong omkap kabahap apa karamra jengam constituency. Kembala banyi hang ni ka video ya ka balaring de ki Paidbah jo ketika Shnong kini ka surok kalong ka surok kendau ba don teng badan ki surok mau. Mat kamtam ha ka poliur kini ka surok kasam jenge shibur banya ki Paidbah la kalau menyat ki kali ni banya de ki briuru. Namar ka jingle pampateo kata piludi bakam juru ka Sorkar hi barakawai ki nikil South Lake Shnong kila thau ya ka joint action committee kata ka Shnong misai nong kabur nong por thanang bat ka Shnong nong omkap haka bakria mi Paidbah mtas ni ban maramot hi ya ka tei ka surok kabamot ki Paidbah jogen ki South Lake Shnong kila long hi ka Sorkar kontraktor ban komjur ki master road ban sna surok kinong Shnong jogen ki South Lake Shnong pai ka den bak pan yo MLA ubun ka jingle clear ka boleh rap lang yaki nakam taban sna ya ka di ka surok. Mentakasngi nakaleng Jong ki Paidbah ki nong Shnong ki badai na South Lake ki Shnong na nong misai nong umkap nong portanang bat nong gaber ki la penlong ya ka jingelang ringkat bat ki Paidbah ha ka ban ngila ya kren ban penbha ya kani kesurok ki badai ya kini ki South Shnong khamtam syanu umkap kadai ki jing ka jing jenjar hadu kata-kata bawat ki kali ki badai ki kali kampar bolero kampar kim light show baniat khamtam habajur kaslap te dei nak ta kadau nakaleng jong GC kila lum kila lang ki Paidbah kila kerpat kerpon khamtam ki sodar basketry hagaban penlong ya ka jingelang hapo ka Shnong kathau ban pensngiau syaki ba ka surok kadai ka budlum kayo kakot karoi kapar bat khamtam ban pensuk ya ka yat ka ying nagamta kiduk kisuk ki nongpang ki nongstom ki temen ki kro khamtam ki khnaskur ki ba de yat na kane ka lenti te ha ka bede bat kata nakaleng jongi ka GC ngila karpat kerpon bat nakaleng jongi sordar ki sekretari ru khamtam nakaleng ki nonggaber bat nong umkap kila no senyang da ka ti kamon ka ti kadang ka jongki ba kila one tray haka chisngi spos pangut haka chisngi bat nakaleng jong ka nonggaber kila tray no arsngi mentakasngi bat nakaleng jong ka nong umkap ka sedang mentakasngi ban tray senyang nakam taban penbha bat maramot ya kani kesurok kadai kesurok ka ba penyaso ya South Lake Shnong bat nakaleng jong kini ki South Lake Shnong kanong porthanang kawei ka Shnong ka ba jinjar bha ban light kali nangta ka Shnong nong gaber bat ka Shnong nong umkap kadai ka Shnong ka ba jinjar bha ban light kali te nakaleng jongi ngila karpat karpon ya MLA jong ka thany
ubadai RG moment hakini kisngi lengba ka JC te nagaleng jong uru klem pen slam ya ka jingirap nrei ula pen klo ya ka jingirap jong dagba ula pha ya ka jingno sinyang ka jong ka badai emergency jingirap lane ka jingirap ka bakrki ka badai nagaleng jong ula pha ya ka ne ka sinyang hakti jongi ka JC bar lengba ka ne ka sinyang jong nilala ban thit ya usiap ya umoria bat kumjuru ban wai ka kali ban penpo ya uni usiap bat umau syagane ka surok ka basniu hadu kata te nagaleng jongi ka JC ni sngau ban ai khublei sikit ya par ya uni wemle jong kadong kathain ka jongi ubala simkhya marsin karpat marsin karpon ha ka baidei bat kene ka jing sniu palat lem ka surok te nagaleng jongi nimdon AA ban IP ni kermen ba lengba da ka jing sbun i ka jong phi ka jing petlang ka jong phi kane ka dong ka thain ka jongi kamslem shu bangin yo ya ka surok ka babha te ni karpatru ya ka sorkar bas ngobha ban petlem syakane ka dong ka thain ka jongi ka badang jenjar hadu ka kata ban penpoi ya ki kali khamtam ki temen ki kro ki bajenjar ha ka yat ka ying ki khna skur ni jenjar hadu kata tengi karpat ya ka sorkar ban simkhya ha ka bayadei bat kane ka dong ka thain ka jongi ban penpoi ya ka surok sya ka Shnong ka thau ka jongi te ha ka ju ka porro ka JC lengba kane ka karwo ni karpat ya baro ki try khendau ne ki try jaka ki ba deyat ne haban yat lengba kane ka surok ni ka karpat ipi dakaba khia mensim badaka jing songret baka ni don kam hadu kata ya ka surok ban ni karpat ipiru bas ngopha ban no kulut mensim nakamta ban penpoi ya kani ka surok syaka Shnong ka thau ka jongi te kumjuru nakaleng ka JC ni karpat i Paidbah kinong Shnong ki bahap hagini ki dong ki thain ban ai kakti kamon kakti kadeng ban kersian ya ka JC khnang ba ngila ban nang trei khamba shishu nakamta ban penbha ban wanra ya ka roi ka par kumjuru ban penbha ya ka Shnong ka thau khamtam ya ka dong ka thain ka jongi tengi karpat ka bakhadu kalong ba ni karpat i Paidbah ban ai kakti kamon kakti kadeng nakamta ban penbha ya ka dong ka thain ka jongi khnang ba ka JC ka jingmut jong ka JC ka long ba ban tei ban penbha ban penkiu ban wanra ya ka roi ka par khamtam nakamta kane ka dong ka thain ban penkentla dur ban penklarong nakamta ban penbha ya ka lawei jong kane ka dong ka thain